Kohimen kopara bayid hautrai Jesus Christ. Mindagasni kabalang karake yagasni buram jangka Maria Magdalena bakui. Kasindran jong u Jesus Christ. Ngilaban ong ba kalong kasindran ba ajan ba badu Jesus. Don bun di beriu kiba keren syapang ka Maria Magdalena bakui bakalonga kunde kaba claim haka yanis haka gospel jungu ya anis don giba ong kalong ka para janga martha don ru giba ong kalat kade ka kunde kabala wan ban side ya ka kejat jang ujisu da kabaya henre ka jingto bakui ka kedau hangi kane kalong ia per na kiwe pati kinde bala kedau haka gospel kane kalong ka kinde kabala kedau haka gospel jangu Lukas kaba pra kane kalong lese ka kinde kabadon ka jimpang kaba jur barkat kum ka jimbatai jangu gospel jangu Lukas Ukraine ba kane kalong ka kinde ba shong hinyu tiligi ksoi Naka bau Jisu la penkoit no nadu kata ka por kalastang balong nombur jangu Jisu sendran jangu Jisu kam shimla ino. But kane ka Maria kadena Magdala kasnong Magdala kadena ka tain Galili kabamut kalong eper na ka Maria na Betania. Kohimen ko para kane kalalong kabarispa kat kumgen jimbatai joginong to bakui but kashay kershan iaw Jisu baki apostol haka jinglay chungi haka bamga di baro but kashay bud iaw Jisu nadu kapor bakalayo jingkoy jingkia nadu kapor bakalay loit nakita hinyu tiligik soy kalalong nong bud badja bayajan jogu Jisu bad kalay itap mensiam iaw Jisu but kala kershan ya Jisu ya baro ka kam ministry jom but kala don ka jingi ka pala ya Jisu nadu ka por kala yo mad ya Jisu kam shimla ino ya Jisu kala iti ya ka met but mensiam janga naga benda ban mane ya Jisu ban kongu ya Jisu habaka balang ka rake ya kasni burom jonga minda kasni ni deben puson jiliu bale ka balang ka ay burom katne yakane ka kande Maria Magdalena namar kala wadi au Jisu man kapo minda ha kasni ha ka gospel news ngo ba kala lesha jingte dang perna chuaban shai ka perte kala don ha ka jingte ba ni barong itip Jisu ulami pat hagas ni kaba lai bad kiju kela tep ya Jisu haga jingte ha shua kasabat kaba mud baro shi sabat ka Maria Magdalena kala annud ban lesha jingte henre kam shimla takaba mud baro shimit ka Maria Magdalena kam shimla la ban yotia haka ba puson ya Jisu haka jing sosi kadang pelut ya ka por jonga haka mi habala kinjat shai kindia kalam mino nayin kalam mare yaki gospel jonga Markus bad Lukas ki batai la donru katto ka nungu di kinde rengat batka kala pen kare lupa kala pen de yaki barro ngin kitia minstep ngin mare shaka jinte ngin late mane yaw Jisu bad kam shimla ino yakata ka jingri balay jonka yaw Jisu kam shimla dona yaka jingi jonka yaw Jisu kalong ka kende kabala ishirhem yaw Jisu ko himen ko para haba ni don ka jingi shirhem yaw Jisu nginum perkasyo yaka jintai jonka me Nginum perkasyo ya ke kam juga do ngin perkat bat puson tang ya kenran
Habangi kalalang ki beri ba puson ya u kendra ha ka jingem joni. Habangi stang ban mlain ban puson ya u try joni. Ngis stang ban kino dance step. Ngis stang ban kino min step. Ban wad ya u try. Kakatino balai bon ki jaka ka Bible ka am don bok ki beri ki batia min step but ki pa wad no ya u try. Ki ba wad ya u try dance step. Shwaba ken kinjab ka jesni kilong ki badan bog namar kin lap ya utrai kin lap ya mu kenran kinyo mad ya ka jingit bon singitip ko himan ko para ngilong ki beri baja itu bon ki beri lese pilong badan bog pila kitia minster pila ap ya ka mas piko ban shimenda ya ka mas shwaban stan kano ka kam ni pension na ngerim yala de hau belai shwaban stan kano ka kam kadu kat no ngilong ki badon bog ban mane ya utrai ban pan ye ke jingkar ko jogo ban batrang ban yakando yawu kane kalong ka jing mane bashisha ka Maria Magdalena kalam mane ya utrai ha ka mensiam joka ka Maria Magdalena kalam mane ya utrai ha ka donu joka ka Maria Magdalena kala wad ya utrai kalam sange wad haba katip ka ujesu laya kala leisha ka jinte omde da ka ba kamelandi ba ujesu unmipa kala leisha ka jinte namar ka jingir jaka ka ujesu kala kring yaka kala kring yaka shaka metia shaka jinte kala perkat ladangala ban shong jan bar ka jingtab jangu jisu ngan yo dap da ka jingi lese kala lek ban shong shipor ha ka jingtab jangu jisu ban puson ya ka jingi baro kabakala yoma ban puson ya ka ketin kabakala yosno na ujisu lese kala dan tangka ne ka jingtran henre habakala poi shato yosno ba kala yoi la benno ya ka ya wo maukang na ka jinte kala penlengo ya ka kata ka jing penlengo kata ka jinglengo kala pelong ya ka ban pai din bale kala pai din namar kakwa ban le ai jingtip iya ki apostol kala mare shawu Petrus bado Yohanes bakila don lang u Petrus namar ba ulalong kledo janga balang kala ko ban pentit ningkong yakabala jia hake jinte kam shimla sange hando kala lek mare kawai pakar kamru kala ko ban panchinya rop neki ban wat binia shapang kane ke jingjia kampat don jingu deye hapo jongka ujisu lami pat namar kala lek ong yawu Petrus bado Yanis ngam lapshu yakam meti ap jong ujisu lese don kiba mano bala tuno kajingang nur jongga kalau don lese bala tuno ya kameti ap jungu jisu ya ngile war bad wan hadin ga jingwad binia jungu Petrus badu ya Anis ka Maria kam shimla le pai na ka jingta kalayang hangdo kin kiba mane binia ya jisu kiba yishram ya jisu kemla shu banshu Pejnai no nau hapadeng ke jinge babon jai Maria kala up wan haba ki apostol kila lay pai kala up tang ki bakaloi ban up hakamatu jisu tang ki bakaloi ban shashitam hakamatu jisu kumbangala om kitia min step ban mane yautrai ki bakaloi ban up hadu bandayo jubab hadu bandayo jimpen shaina ubalai kin salong ki bakman haga jingem jongi kin sayo ya ka jinkar ko ka jinga e banyakando ya ujisu balami pap na ki baya te namar ba ka yeshir ham ya ujisu namar ba ka treshitom ban wad ya ujisu namar ba ka kis step ban pai shau jisu namar ba kala koloi ban perlu dia ka por ka kanda ha ka keja jugo jisu ujisu la wan shaka ujisu ula penitu yala de shaka ujisu ula penpa yala de shaka ninkom hadi ka jimme pa jumu
ka Maria Magdalena kalong ka badon boktam namar kalayo mad ningkong yaw Jesu balamipa nakabaya kala lang ka saki ningkong nagabenda ka jimi pa jungu Christ kala lang ka sinran kabayo mat ningkong yakata ka bor bat ka burom jungu try ha ka jingim ka janga dena kata ka daw ka balang ka burom yeka ko himan ko para ngiru ha ka jingduai jungi ha ka jingmane jungi ngide banlong ki ba abslem bonsin ngilong ki brio ba kwa banduai shiporar por ngilong ki brio ba wan ya ka jingduai balim kota ngilong ki brio bas mutai banduai ngilong bonsin ki brio ba kwa ban pendap ki kam kholoy ngilong ki brio ba butai ngide ban yo mensiam na ka Maria Magdalena bakoi ngide ban yo mensiam na ka jingslur jaga haba ki shenran jo Jesu ya ki shenran ki ramba ki nushu ban tusha ka jingter kala tusha ka jingter kala tip dan ki shipai ha ka jingter henrai kam shimla ti nama ka jingid ha Jesu kala venno ya ka jingting na kamachuka ngiru ni don kam bantuai man kasni haba ngidon ka jingi shirham ya Jesu ka jingting ka pet na ka jingdum kan pet na kamachuni ka jingkus lai kan pet na kamachuni tang ka jingtrang ngako ban yo ya Jesu ngako ban mane ya kenla ai kaneka sni haiba ha kaneka sni kat bangi rake ya ka sni buram jaga Maria Magdalena bakui nginduai ru ko trai penitu hangi penbau hangi haman laki yukiris bakui habangi shong duai bagi long ki kon ki bakam shir bagin venno iki jinchai tu naka jingim kacham ngeduai naka benda kaneka jingai ha kaneka yukiris bakui ngeduai ru naka benda ba ro ki kon ki badon ke kertai Maria Magdalena ayu tayu nangkar ku kardo iki lembaga jingya sahilem jaga Maria Magdalena bakui ko Jesu karko kardo ini melong raboni jo melong nongi kahai jogi melong kenraj jogi bangin duk yo mahat ye me kam shirhem haga jingim jogi ve pai enya ro utrai Jesus Christ Amen.